Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ulaya thoru baki don saune santli ki sengsan hima kilawan ban kro hado khat sau trik ubnai nopra kidang don ki seng ki bedang wan kro amdei tang ban chuan khot kumto henrei harengkat bat ki jing penbe deki klor ki wan ban terwa ka jo ka jing terwa ki wan ban terwa ye u bat ki babon ki samla kongres henrei u ong em ula ong ru baki don arngut ki bangi hap ban weng no ya ka jing e jong ki kata ka jing be bat ka jing dok ladang ila ban ye pelat ye kini ka shong hanga bat hapi lada phila weng ye ka jing dok phin sala ban weng ru ye ka jing be badai ne ka jing be bangi ngop hakasan hajar tingka ka dorbar snong lada don uwei ne arngut ki bam tre hok hato phi ong bakadei ka dorbar snong kata kam dei na kane ka daw bangi hap ban khot ye ki samla bangi don kam ban kala gidang long try bat dang kren ru ka ktien ka thlit la jong namar dei ne ka sang kongres ladang is ngotho ha ka jala meghalaya ladai ban punjab bet ya ka sang kongres henrei ngim ngotho bat kata ngi hap ban kenno yalade mat ya ka sang kongres namar ngimla ban pun ngotho ki pat ba ka ei ba ka sang kala le ne ka benta jongi nane tho ye phi sau santali ki seng sain himasima kilawan kro yenga hado khat sau tarik udi sembar kidang don ki parti ki bon kro yana mdei basyon khot kum tu bat ki jing pen be ngatrai ba bante dor in pen scam ladang ong manga ki nong treu baroni lo pen he daki klor ki terwa iba bante dor in pen scam baka NPP ka terwa hado sang klor ya iba bante dor lindo MLA na po maukun raw bandrong siya ke NPP kaju kajing terwa yanga bat ya babon ki samla kongres ngong em balay nga klam le nang sa pensyaya pi baduk duk babi na try kata kadai ka banado manusia mau ngala ngala keren pia kan mau try kini kilong kami na melim lom le kita semua hapan mangala de keren kajing ya iet kini arngut jingdok bat jingbit the shong hano happy hanga ban ye pelai lok kini pino wenga jingdok sala ban wenga jingbit the pila wenga jingbit sala ban wenga jingdok badang bit kan sanajar ru la thaput dala start thapshu kumo ong iba isamla Robert Kongwer yangi nong melem lapan songdor tang artengka kharana kata ya kata te ngasutanat banga pet hapok melim kumba lai hajar siteng ki kena samla kan thai bat sanrang kila panyasno ngasu komen nomor balai dai kala wai ke jongpi bopinera ni siong ka politics ka bajabo ka politics samle ka bajabo diki brio ki bajabo ki bopen ki brio ki bopen jabo ka politics Mdai ke politics bajabo piang kador barsinong dan wai arngot bakran bateri kulmar mamteri hok pinong kador barsinong ke bajabo mdai dei nang takin ni hap khot yaki khna samla kum ki jong i samla Manuel Badwar kum samla Robert Kongwer kum i ba samla rangba kum jong i Arwin Sutunga bangine pan kalakin nilai karan bon ki kai mantan dei mentang ngakwa ban pan sothu ya phi ka ei ka jinglong jingman jong ka sansar khadar mata ka ei ka jinglong jingman jong ka politics menta ladang ila sotho ngisala ban wengi kita ladang ni pan sotho ladang ong hi kat bai pisa man thabot inumla suban pelai kita ki arngot ki perlok ka jingduk ka jingbi ladang ila sotho kata ngisala ban weng riu red pai kumba ong iba nan pensisya ngasiong man kapor bangaiwan sesinong ngong ke jingbun beriu ke jela jongi lai pusan lak tamne tuna mentala pensisya iba Robert Kongwer mengidan tak kembal lai pu pralak tam lai million siteng ke jingbun lai million sau million duna ke jingbun beriu lada pisim kasih jentia garo ngindon tang mar siteng nanta ar million tamne duna ke ri India kadon si hajar sauspa million ke jingbun beriu ila tambang iya ka China ya ka jingbon breu hendrai ini i armilian hado mentai dang song smang
ngidang long try long kerat kano kasyap ngidang ne kariti ke dostur ngidang keran ka ketien ka thle lejong namar dei na ka seng kongres ladang ngila soto ngani to yepi hapa jalla megalia ngile de ban supan job be je seng kongres rai ngimla ban pan soto katang hap kano elade ngap no ek seng kongres bangimla ban pan soto ya ki paiba ka ai ba ka seng kongres kalale namata jongi marsnio jinglai loy Banyadai khandau ka syap jongi, banyadai kariti ka dostur jongi, banyadai ka sanchar khadar jongi, ngiyo ka 6 schedule, ka bangiyo ka discouncil. Ka discouncil ka 6 schedule, ka di ka stay jongi, ay ka seng kongres. Ang kumno ki parti rulong, for election, seng kongres, di seng dekhar. Ka di ka basisya. Si hajar, laispa, sospa million, kasi jentia garodon takar million, Tipinong kade keseng kasim la ong hiyo habang keseng dakar kaba smotan napat kemang laju ong yapi kade keseng kaba taupat banya daya ki an banya daya ni nagajing telep utau hepai lada pipai kat tu kat ni ki an bangiyo lada piyai kat kum constitution jo kari India ngila banong kalong anti constitutional Pinong ka land transferat, trading by non-tribal act. Lada pilai di tek kat kum kariti sanchar to kari India. Lala persya ate kariti sanchar kari India. Rika seng kongres kong M. Banyada ite ijay banriu kerpang, ijay banriu repai. Tong ini sya eki bandon nikaan. Kiwe ki jay banriu, kimla bantet jaka hingi. Mano ba tau to kaan? Seng kongres. Kiwe ki jay banriu, kimla banwan kayi pateng, sikiyo ki hat ki silong ki tau jongi. It trading by non-tribal act regulation act. Tau mano, tau ka seng kongres. Dende bang ime soto ngiang nget ya kata ki jing penbe kiwe ki seng. Nan sapal soto ya pi kita ki jo ki seng ki baong ka seng kongres ki seng dakhar ya kali baha manta ki trelang batno. Kam dai tang ka seng dakhar ka seng ka mumut ban pendolot kita para kha ini. Ya husiar bapai ba ngara itu kelum ngam tip itu keme dang dan nam don kalawai ke mga ong ya pi kadai jong kitu balai ngak lam tre banjon bi kongres halor ki jing terwa ki basur khai mandang asyura asyu pedang ke jing terwa jong ki bona pedang jong pi bai thu ya kong dang ma lera kong dang kanok ani jengnang kamai dia kupaconga ta Hendai kenal kitu ki ba pedang ni katu ki kelat bagi kon ki kti ki kur ki jai ki kha ki manjuki ki kan thoplem hakajai bereu khasi jentia kadang penbu a katu katengka ki kelat la dala wan kita ki an kin mau ki kon ki kti jong ki kinyapla